kinong ilam ke NPP Jirang Blanc balalam kemado ba sustenance so tun kum UMLE bat president ke NPP Jirang Blanc ringkat ke jingdon lang u district president ke NPP uba Clement Maulong lembat ki para nong ilam minta kesni kila kentat sendan war ya ke jingkeno uba Victor Rani ba ke NPP kala kentat ban ai tiket hak election MDC na Jirang kumba ula keno hadin ba ula penyeso syaka Congress Party kumbalami akilat pathai kubur alor kini kejing syak keno persyak kinong ilam ke NPP bat kam tam yu MLE uba sustenance sotun kinong ilam ke NPP Jirang Blok benta kasi kila pelong da kejing ilang bekerki habernihan na kebenta banyak keren halor ki kam ke parti bat ru pan pensyai halor kete kejing keno uba Victor Rani persyak ya kinong ilam ke NPP Jirang Blok kumbala pensyai na do uba sustenance sotun MLA bat president ke NPP Jirang Blanc u district president ke NPP uba Clement Maulong bat u NPYF president ke Jirang uba Marcus Lapasam ki la pensyai bakatai ke jingkeno uba Victor Rani kum u MDC persya ya kinong ilam kalong kababakala bat kabashupan biye ki pat ba Henry ha ke jingsha kadai ke jingle la jong kaba u klamburam ya kinong ilam bat ya ki kendon ke parti bat anda habala penyeso syaka Congress ula penmi pat ya katai ke jingkeno iba dan nongrim ha kani kasi kinong ilam kile keren netheru halor ke tiket election MDC na Jirang ha kabalami hadu laingut ki kertong bakentup yo uba Albertus Lapang uba Kit Boklang Kongyong bat uba Balawan Simyong Henry ke jingelang kam shim lala an shim yakarai bat ha kani ke jingelang lamiru ke kerteng u MLA uba sustenance sotun ba on yakon hi daladi ha kani ke election MDC na Jirang bat wat nakaliang u MLA ru ompat la ban ai rai ha ka ba kidang hap ban syang perkhat na ka benta ban ai yakarai kabakadu yanon ai ketiket banyakun MDC election na Jirang constituency. Presiden jongka NPP Jirang Blok nasoban penpau ya kajing lengo bat ya kajing kendit hadin ba ngilayo i kubor ba i Pak Victor Rani ila i no e ke parti NPP banlej ban penyesok syaka parti Kongres but halor kenika jinglej penyesok kejongi syaka parti Kongres ha ke jing sisa kumat supen pa kumat jongki baro namta ke jing tip ke jongki nagaliang jongka parti NPP kam judon kano ka konspirasi kumbala keno lakren lapan pau menin haki jingkren ling baga social media haki meeting ke bagi pelong banong ba kadon ka konspirasi persya ya i ba Victor ni ban penduk tiket kalong ke babakla namar ba haba declare ya ka party tiket jong ke NPP haka santerik jong upanai jong mata upanai 2 Disember kadba ka resignation jong i ba Victor klade du sauterik but ya karai jong ka party tiket na ka Jirang konsensi hadu menta girasa haka undum ka jinglengo yanongin jit yanongin pha namar ba i ba Victor ila resign na ka party ka jongi but ngiyadon lang ringkat bat i district president nang ta i secretary jong ka block ro kumju baki nongket kam ki bak matam jong ka party ke jongi namne na po Jirang Block halor ka jingkren ka jong i MDC baki leaders jong ka NPP kila persya i ban ai tiket ya gane nga kubur ban ngai hap bat ka jingong ka jongi but kane ka jingong jong i ba Victor baki leaders
jong ke NPP dia persya yai ban ai tiket but nak benta ke jing tip ke jong pi baro ki pajba jong ke jirang konsensi ki leaders ki wanra ya ka feedback hakinong yalam kilaban ai hu emily kilaban pensngo paramaki halor ka jingyo jingtep ka jongki na ki pajba tenga tharai kin khamha ki leaders ki batip khamha ban batai namar ba maki ki asngo hakbede bat ka feel ka jong EMDC badai na kata kadau na kaliang jong ki leaders ki kwa ban ai jingmut ba mai in kham ban le bha khanang ba ngin la ban nang ngin khla chu chu ba ka party ka jungi ngin la ban punjab suk i ha ka election ka ban sawan henry pheuse kumala keno boong ba ka NPP kala kentaj ban ai tiket henry kala ban dei pen ban ka jing thmu ka jongki bakin mi no na ka party ka jungi ha ka last moment ka ba mangingil sa ka umdum ngim tip syu ko ai ban le iano ban rai yop candidate dengan sai ki don lang ki leaders i don ni president by secretary nang ta kumju ru bat ki we ki members ki bat tip ha ya ki ki baro dengan kerpat lada baki don ban ong de nakelen ju ki in presgo kendian